U Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, bad u Syiem ka Bhutan, u Jigme Khesar Namgyel Wangchuck, ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha nongbah Delhi mynne ka sngi. Ha ka jingïalang baroh arngut ki nongïalam ki la khmih thuh ïa ha baroh ki liang, khamtam ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïadei lok hapdeng kine ki ar ri. Pynïaid ka Nagaland ïa ka jingïalang B20 ha Kohima mynne ka sngi. U Myntri Khynnah ka tnat ki kam bar ri bad ka tnat pule puthi, u Dr. Rajkumar Ranjan Singh, un long kum u kongsan. Ka World Bank ka la ong ba ka jingkiew dor ha India yn dang pynduna da 5.2 na 100 ha ka snem mang tyngka jong u snem 2023-24, pyrshah ïa ka 6.6 na 100 ha ka snem mang tyngka ba la dep. Ha Telangana, ka Space Vehicle Company Skyroot Aerospace, ka dei ka company shimet, ka la pyrshang ban pynher ïa ka 3D printed Dhawan 2 engine na ka bynta 200 second. Ha Sikkim, ka kynhun ki nongpynlait im ki la sdang ïa ka kam naduh mynta ka sngi ha ka jaka kaba la don ka jingjia twa thah ha 14 Mer jong ka surok Gangtok Nangthula Jawaharlal Nehru ban lap ïa ki briew kiba la jah rngai.